Udah ni. Ngan bam ba kynduh, ïa khlad ba kynduh. Kudak de. Kdak. An, an, an. Ñu giar kynta. Oh, slang, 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 slang. Ta ka motor ba speed kane khyndiat, speed kata khyndiat, shi teng riat sangeh ka. Hei, ïa la bit ung te. Hello ni. Sa motor de me nga de. U bro la chi lei chan rupur ta ba. Mang trak kri ni. Jinglet ba sler slang ba sngap son sme. Hame ma la chubok ba tara. Kini de me kop kita ki menang e ki tu e mut ke mat de me. Kani sme kita ka e ustun. Ka juk mau, ha chnong bi de elar sme leh kri ni de dum dam sme. Ni de kop cha khlaw cha btap. Thok e ki ksuid, ki khñiang, ki brat sme ni de. Ki lok de la ka bike, la ka scooty, la ka scooter sme chung ki. Kat kani chong sme. Kenya me. Kani de mar snor no sar la long. Jabok ka me kani de. Chis me. Leh kani ni me. Ish, blat. Por kom sar kei men maslar. La kthang chong hok nyoi. Hes me ong. Ïoh deng ba ïang khawlei ne khana bai lei bai ki hano mut lei me. Ni jame. Di kynduh u kong deng. Di ap ka. Kong deng is there waiting for me. Sa ka samlam mata. Samlas me. Nga de duk kumni ong ha me. Katni kren nga de don bok kare lor ka me ke. Oi, ome mo blei, ome mo blei. Don bok kare mo blei. Baliar re, ame der blei. Dam na. Ke leh blei kynduh ka batai start ma ka tarung dras ka blei kynduh. Ma. Blei kynduh ma tu de pha chirwe dong kaman me don bok oi kare lor ka. Ban ba kynduh sena la ba cha motor sini. Bam cha chua. Atu de bam cha de chong biang. Bam cha de. Bam cha chua. Bam cha. Bam cha. O Kong Deng. Kong Deng. O Kong Deng. O Kong Deng. Kong Deng. Shano lei ka? O Kong Deng. Jile, Kong Deng ita kam eh. Ka sniang. Ka sniang. Ka sniang ma, bro ma. Bro thok. Hu, phone kat phone tu sler ba ïoh re. Ka thaj ap ïoh u hi. Hu, ani video. Nga chai nya lisar. Nai. De, phone me kat phone ba ïoh dur ba. Hu, na ruk ji long ba hai. Nang ma phone. En wok ru brum en wok ka tawar ma. Chi chai ste ere, aba ere on ere se. Hu, nga nang ne de, ha, ïing ti spile, ti pernah be phi ni de. Le tu ba, lap tu ba bit gum, mau ti ki khmat u sing ni ti ki bam do u ba. U ba le da me aslem hala amu, ïa ba ïoh de khwaj imu me. Ngok pa mangta. Ngok de me ti ba thok me chi thok nga. Ba. La wai de de bang cha song jira ta ra sngiu. Kawei ka nongsngi pynlut de ïap pha. Chana chi leit phet ri nga pha hangta por de bang mang khyndan ni ka pyrthei. Ta de tin de hai. Ta kum de. Hur me chi kwah lor nga i kren bun ktien ba me de. Phi le. Naduh ba chi chung beng ba tu sokhia me de. Cha lor ki lang ba me ra. Te hadien ba ïa chong ba pha de tu lor nga spah sap mynta nang sumla nang samoi nang khynraw kumne se. Kwah lor nga ba me de biang. Ha gitar nang sngap pha. Doi spah de. Tu tere lor me un tu. Ap stick kundeng. Ap stick kundeng. Oh kundeng. Ye am tu. Bok kere lor kam ne ke. Oi, ame mo blei, ame mo blei. Bok kere mo blei. Oh, del tu prak su ye pan chim daw tu yang ba. Ba ja tu kane. Chis. Pynher ngan sim ko mynta le ba nya. Ni ni ksoi. Ni ni ksoi. Ya, lad ni kundang ro. Nda sini e ba kalim ba awai me. Ni hi. Oh, le kar mesti chong ai kram bai. Chong chong ai kram bai me. Ile selera ki saw me. Bele men me, kundang mar sing nga phet sendon ka saw de. Nga de. Chundau me. Chider me selera ba hong ang sak ma chuk kyrngkai ngan me. Kyrngkai wa ba la phet ka. Kam ni le em selera. Jile chi pyrkhat me bar kynthei de. Ja ilan ka motor chong e, chong ma me nyet ba ka de. Ja aram smi pyrkhat kynthei de. Tama. Ha, ya. Ba. Mo. Ya. Me chong nyet mo. Biang. Me kusa lor ngau. Sa. Ya, ya, sudah. Chong kali. Chong me nyet ngai. Ya. Latin len me. Latin ya. Abi mas lah. Abi ya. Nang me. Mani, ni gear ke. Ah, biang mo. Oh, lai be special gear ya. Chong bhau. Nyet bhau. Amo. Amo airlines me. Woi, airlines ya. Udah sini deh, ngan bam ba kynduh, ïa khlak ba kynduh. Kudak deh. Kudak deh. Kudak udah sini lo dia, Pak.